pa nong shnong ka than ri mulyang ki bakan thup ya ki nong sin sha shnong na do usor dar nang ka shnong nong lang mau ka pya kin dong ngai kerdum walang bersin mau sikar wali pha bat ki we ringkat ki palpa men ta ka si la le bantur sha ka office deputy commissioner bat ya kan do markman bat uba Garrett Alexanders deputy commissioner ka West Castle district ban pen pawi ka jing bersha ka bejur ya ka jing tmu jing ki bor bahalor ban pen kan ria no ya ka rimulyang senari block office ka badan ha ka shnong nonglang sha ka shnong tinghor kita ki sodar shnong jong ka ka than baredon lang ru uba Jonas Soshang secretary ka hima nong min saw simshim uba HL tongkhar sodar shnong kerdum habay kran mat nong tho khubor hadien bala wan phai na kamra udisi kilong pa nadu bala play pa pa ya katay ko office jong ka blank house nam arajar puar shimla dan manu ru bala persha bat bala ai jingmut da kumway pan ha katay ka por bat baro kle minjur lang ban pins kem yaka ban bu ben ha katay hi kashnong nong lang Henry menta ka kinti la mi kindet kinsan sadaki way pat ki kinhun ki bala persyang ban rano ya kate ka office sya kashnong tinghor kiloong badalile kinum sya ban ne kumta badawaru badai ban pene ben hanong lang kumbala rai nadu kasin ka baningkong halor kate ki kinrum kinram kate ka kinhun kla let ban buru shisendan da ka jingtho hakmar utay officer ubadai ukledo ka district West Khasi Hills hakabana kalyang DC ulakular ban shimkhia bat pinsngo shiki bor badai pe yakani ka kam ka jingwan jungi hangne ban ma kendu DC ka dei halor ka jing sngo ya ka jing don ka jing bana bon ong ba ka don ka jing pen kenria ya ka jaka ban bu ya ka office jong ka rimulyang sinari block te kumki pajba jong ka dong ka than ni don ni ka jing sangkhia halo jong ta ka benta kendiat ni kwa ban don ka jing pen shai ba ka shnong nong lang ka ba lawan ban inaugurate ya ka rimulyang sinari block haka aphu arterik jongu brai ne bombar snam arajar pu ar ti kadai ka jaka ka balong pedang ka balong ka ba ka lenti sinkin ka ba bej berka biang bha kumbangi ati barok ba ka shnong lang kadai ka shnong ka bala he ka jingdon ki longying kala don kumba arspa kanai pho tam ye nalor kata hanong lang idon lut ya barok ki jingmentoi ki bik ba kila banyo ha ka bari ringkat bat ki school pule kila don nadu ki LP section hadu ki higher secondary ha bangi phai shupo jangka health department ru ngila don to ka PHC ka bala ban sakri yang ki pajba jangka dong ka than baro nang ta kidon kiwi pe di development ki bangle hang ta nalor kata ru ki bangi ju ya penlong ki jingyalang lan ki kenja training program ni ki meeting baro jangka dong ka than ni set penlong bej hapo nonglang mereka di kejaka ka ba perang ka ba biang bha bandej banwan ye upaj ba ka suk bha mereka di kelenti ka barok kila ban poi ka basuk ka jingdon ki kali ka don naman laki shnong ban poi lang ba ka shnong lang ti kata ka pensuk ban yaya lang ba ti kumtaru ngila sukumen bah ka tu snam arajar pu arba nakaling ka sarkar kali ban wan pli ya ka CNRD block apo ka shnong lang tingila dap ka jing sukumen ba katu ka namar isu thu ba ka tum ka jingko ka jangi kalong ka ba biang bha ti habangi phai se ka jing yat ka jing trikam jung ka to ka blog ro la buang to na kaliang ka shnong lang kila le ya ka badun kam kila pen kre ya ka we ka ying ki ba ki trying na pu jung ka shnong lang kila ai ban penun kam kum ka temporary office bat kum tu ngila i ka jing trikam ka ba sengut sengat mo mulu mala bla trikam lamba ka ni ka blog ka ba thamai ka bangi dang yo ti adin kata la tharu bangi dei ban yo ya ka jaka ka ba biang na banta ban bu ya ka permanent office te nakaliang jong ka shnong lang bat ki nong yalam jong ka dong ka than ki ya dong lang to nilayo ban ya perkhat ba ngin wat hi ya ka jaka ting sukumen ba ki don ki training nong lang ki bala ai ya ka jaka bat kilawan theo ke wan wo ya nakaliang ka office ro kilawan page ya ka jaka bat hadin ba kila page ro ngila sukumen bangi i don jing permen hangta ba ka office kan sayang tu ki try kendoro da ka jing sebun muslim ki ai tu ka jaka
bat ye ki ding ki bala donang tor ki pomno ban pen khui to ke jeka ban pen bit biang na ta ban sak office ti kumta abang yi phai shi ka jing kerman ka jungi menta pade bangi don ye ka jing yu sngo ba on pen ken ria no ya ka ni ka jing te ya ka ni ka office na ka shnong nong lang shikawi pat ka jaka dikata ken ke bakun sukhiana ka banta jungi ti kum ki pajba jong ka dong ka than halor jong ka ni ka banta ngim kwa ba kan long kumta ni kwa ba ka ni ka office jong ka block jong ka rimul yang kan don be hanong lang bat on trikam be long ba kan nong lang ngada us ketri jong ka himanong mensau tingiwan hangne leng ba ka rimul yang blok ka ba halor kani kenong rim bahaka arpo ar tarik jong November senam ar hajar arpo ar na kaliang jong ka sorkar kemud lawan bu ia kan nongrim hanong lang kemud ba ka dai ka CRD blok kabun ban ai ya ka rimul yang ka jongi hanrei halor kata kanong rim ba mentala lai sau snem kemud ba kani campaign osono daki hajar ki paj nong kendong ki jongi kila kemen kila dam dak jing kemen kila wan hak tai kasngi om ba kinwan tu hanrei kinwan leng ba dak sakhi jong ki paj ba hanrei halor kata kanong rim menta pade hadin lai snem kemud ba kani kamla ban ler la ne kamla ban long ai menta kemud ngi wan ban ya kendu audisi halor kani kanong rim ba namar bangi bena ba kani ka blok kemud ba mud ban lej no sawe te na kaliang jongi ki pajba jong ka rimul yang hi barok kawe kham tam ya ka dong jongi ka ba jengai nang ti ngi ladap da kijing kemen hanrei menta ka ba pade ngi sngusi namar ba kata ka ba sngew bena pade kalong sawe namar kata ngi la keren bar ya keren sai baru disi halor kata ka nongrim ba kampat biang la de pha bro artli kami nang no kata kawe hakajing sisa ngi don kam tang ya kawe te bat kata ka wei kumig labu ya ka monong rim leng ba kam kanong lang sentar te kani kanong tane ka jing kwa jong ka sarkar bat kata ka jing mu jong ka sarkar kam ya dei bat ngi kum pajba ngi labu ya ka sentar ka bas kem hanong lang ba ki ai baro kan long ka ba khamjan bat ka pa khamsuk yang ngi ki pajba hanrei menta ka jing kwa jong ka sarkar pade kalong penban sawe te ya kata kamud ba nakaliang jongi pajba ngim piang dalai bat ngim kwaru ban thau arsin ya ka jaka kamud ngim kwa bat ngi kwa ba ka sarkar ka de ban wan bu no kloi ya kata ka office ka kum ka jing kwa jong pajba kum ba pipi labo ka jing kren nakaliang jongi kum kiri urang ba halor kani kenong rim ba ngim dei bangindang syat kala kumne kumtai ya ki kam ke belabu namar ki pajba ngela singhun halor kate ka nongrim ke bau u konrat te sangma la debu